Kublai pi bro sai simpat. Hagani ka janmiet masuk bakman. Ti mentaka singi ngadon sesno rangkat bat ki kun bat ka kurim jonga. Ti menta ka keba ngang pulie na ka kitab jong Jeremia na ka lendong kebasan ka dekot bakhandai. Hadu lai puai. Ti keba ka ketien ublai ka pensyai yangi ka hikai yangi ngide ban ko ngu tangi ka anjung bahlur tam ngide ban ko ngu ya ka an ke balatho ka bible om ha ka dustur dengan ong ye phi ba kani ka bible mo ka bible ka dei ka bala job ya ka perthei te de na ka daw ngide ban ko ngu be tangi ka ngimdi ban ko ngu ya kiwe par ki dustur nomar balai om dan ka ba kata ka dustur ka ba khamla palat bania ka bible bania ka anjung bahlor tam ti don nangi kiba ngisno tho bakla ban ong bet ba uba deng ude kurislam ler ngan ong ya phi lada phi pinang yai lam bakla nei pinjot hi yaladi namar mjudon manu ubala ban ong bet ba nga kham start bania ka bible amdan mano nangi uba kham start bani ka bible ti ya ka bala tho aka ka dei ka anjung bahlor tam lada ngingi saila bat ngingim sngu tho ya ka bala tho aka kalong ke bama nginomla ban sa elam bakla hano da ka ba phin ong bet ba ukris lam ler ulabu aj ul anok kani wat yalam bakla ngan ong ipi ka anjung bahlor tam kadi ka anjung bahlor tam dei na ta kadaw lada pimpan kraw lada pim ko ngu ya ka anju bolor tam pin jot hiala kisngi kani ka ke bala tho ka bible baro khot kadei ka bala dabja bat kan nang yaija dei na ta kataw manta ka singan puliano sngap hi ya ka ba ka kitab ka bible ka pansayangi mantanga puliana ka kitab jung Jeremia Deima bangan om pensitom yakum kini ki akor. Deima bangan om penhiar keput yakum kini ki jat brio. Ngan sa ai hukum ya kinongsyun jongki ban pengat ya ki briso wan jongki. Handrei klem da pendu pendam ya ki. Ngan yathu ya ki ban khalat no ya ki tenat. Naba kini kimdei ki jonga. Ki pa Israel bat Juda kila syat kala khat yang nga utrai ngalakran. Utrai ukantaj ke Israel. Ki paj utrai ke len ya u. Kila ong un omle ai. Ngin om dik lano. Ngin om don thama nenem snio. Kila ong bakinong itu lupa kimlong ai. Henry tangkal bakim don kubor satya ya utrai ublei. Ya utrai ngi gitu mo. Henry ya utrai ublei. Kita kinong itu lupa kim don kubor ai. Ya utrai ublei. Hang ni nga haka dekot ka ba hakani ka dekot baharum pan kathok kum ni mo na ba khatsaw hi nga ublei kenrat badon bor baro ngan ya thu ya phi ko Jeremia ayu kan saja yakini ki brio namar ba ki kran kum kini ki ktien ngan sa penlong ngan sa penlong yaki ktien jonga kum kading hak sentur jong phi kini ki pat brio ken salong kum kading yap bat kading kan sathang lut phon yeki ko pat Israel utrai ulawan yalam ya kawei kajat brio na sajingai na kawei kajat brio na bajingai ban her thma yepi kalong kajat brio hendai kabaklan kajat brio kawan kabakran kaktin kaba phimnang bat ya kiktin kithldi jongki phim sngotu utrai ulakran kinong siat khnam ban penyam kidei baro kiruthma ki bakhlan kin sabamdu ya ki jingthung jingtap bad ya ki jingbam jongphi kin sapniap lut ya ki khun jongphi chanrang bat kan thei kin sabamdu ya ki langbrot bad ki jingri jongphi bat kin sapendu ya ki dingwan bat ya ki dingso dombor jongphi ki kanhun sipai jongki kin sapenjot ya ki snong ker kanro ki ba phis ngau singan ban nga utrai ngala ong bawat hakitu kisngi ngan om penyap lut yala ki pat anda ki kali balei ngale ya kini ki to ya tho ya ki ko Jeremia kumba philalandet ya utrai
bat phila sakri ya ki lei mender mo kumba phila landet ya utrai bat phila ya utrai ublei mo bat phila sakri ya ki lei mender ha kari jong phi kumta phian sa sakri ya ki nong wei ha kari ka bomdei ka jong phi ublei umaham ya lakipat to ya thu ya ki khon ki ksiu u Jakob mo to ya thu ya ki pat Juda hei da sumar ko rubi ru anna ki badon ki khmat handrai khlam yu i ki badon ki skor handrai khlam yu asngeu nga utrai nga kali Malaysia phimting burom yanga kamot ya ublei mo balei phim kyu hakmat jonga ngalabu put ya kaduriau do usiap uput ubane do bahkan omla tap kaduriau kala bansya kenting handrai kan omla banjam palat ya u kideu kila ban kerhu handrai kin omla ban prung handrai phi kijat mriu ki ba mutlop bat ki ba haram phila phai wak bat phila ino yanga phim shem la ong du hapo la kado nut to ngin tieng burom ya utrai ublei jungi ubala aislap habala biang kasamoy ha kasenrai bat ka prem uba ayangi man kasnem ka porot penban kajing daka jong phi kalapan pulom yakini ki ki babha bat ki pap jong phi kilapan jengai yaki na phi kireu daka ki imlang bat ki pat jonga uong ublei mo kireu daka ki imlang bat ki pat jonga kilong kum ki brio ki basna jar ban kemsim handre kilapan ap jingriam ban ngat ki brio kumba unong riam sim upen ap kumba unong riam sim upen dap ya karu daki sim kinie kila pendap yala ki yeng daki marlute na kane kadau kisadon bor mo bat kisariu bha kisah sengat bat kisah ksa met bha kisah hek kepo bha mo ni nang takadau kisah sengat bat kisah ksa men ki kam daka jongki kim don put kim yarap yeki kun swet da ka babisar hok yeki kim ai ka hok jongki basya ban ben handrei ngan sapen sitom yeki na ka banta kini ki ngan sapen hier keput halor kani kejat benriu nga utrai ngala kren ka ka ba pentrim bat pensayong kala urlong ha kani kari kinong yutul upa kim kren ya ka jing sisa kilang do kile trai khli mo kilang do kile trai khli mo bat kipat jonga pat kisngudei ya kani bat kita ki banget ya hublei kisngudei kumbali kini ki kilang do mo handre kin sale ayu anda kut kani ndalah kut kani kin sale ayu pin sa ya ang lengo mo namar ba phim snotho ya ka ka ba ublei trakanrat ula tho bat ula hikai yangi ti kani kaktin ublei tingin pensong nong rimba ya ka wei pakawei ka ba ka kitab jung rimaya Jeremaya ula yatho hangi bat ula tho bat ula batai ya ka ba umensiam jung ublei ula rung ha u bat ula hikai yangi na ka banta ka jingsisa bat ya ka ka bala pensngau hangi bangi de ban ko ngu ya ka an jong ubalortam kata ka an jong ukpa u blei ubah beneng te henrei lada ngisa elam bakla hakini ki an bat ki dustor thau brio ngin sanang jot halakiski namar hang ne la tho mo ba phim shimla mani yanga henrei phimani ya kita ki lei mender mo kilei mender kamut kiblei mender mo ki kamane ya ta utrai ublei ubah beneng ubala ai ya kataka jinghikai tenrai ya kabangingin im hakahok kasikantien kat kum hukum ublei handrei ngi mane ki lei mender ki bangi khlam yo i handrei ngi sunge bat ngim tiep ka bala ja bat ya ka ba ki kila tho lani kila thok yangi handrei kumbangi yu i haba pau haba shai ngi dap tangda ka jing sha thok suda ngila sha thok deina takatau bangim semlapan kraw ya ka anjuk bahalur tam takadau ngi sa sha thok te menta tongin skap bat habangi pule ka bible bat ublei unsa pensai yangi iwei pa iwei lada ngingi ko ngu ya ka anjung bahlor tam da ka ba ni kum kabri hunyo trap lada ngi ajat cha ukpa nei
long ngin salong be thik kumaweng no ya to usia lani ya usai te sai khom jong ka bor jong ka jingmut ni perkhat jongi usai chai be war bat dena kata kadau kisah tieng mo kinom hikai kenika ya ka anjung bahor tambah hikai ban ajat sokpa dena kata kadau la da phi ajat sokpa pinnom tieng pinnom smith chu bat pinnom sha elam bakla chu bat ublei unsawan hi ban plie be wang ya ka jingmut ni perkhat jong phi dena kata kadau ngasa penbor ya phi ban ajat sokpa namar la da phi ajat sokpa kamot kan khambha sibun namar ba ka anjung bahor tam wat ka gospel ru ka hikai kata namar ba utrai Yesus Kristus ong kumni nga khlem wan ban penduk pendam handrei nga wan ban penjanai ya ka penjanai ya ka ni ka anjung bahlor tam ya ka ni ka anjung bahlor tam deina kata kadau ba balei bangai nga keren ye kani balei banga penbor ye kani kam dei ka jingla jonga handrei ka dei ka jingla jong ublei ukpa ba beneng lada kam don kum kani ka aka kamut kumno ngangan laj ban keren kumno ngangan laj ban keren ya ka jing sisa ka ba ka bible ka hikai yangi bangin le ya ka jing sisa deina kata kadau balei ba phi pechrai man ya kadur lane phi shrai ban kitu ki comments jong phi ya pech pinnom la hiru ban penno man sem yang dalileiru namar kat ba pinang penno man sem kata ublei unang kran si kran hanga kamut hadu ba pin sat thaj ban sngap ngan pude man la kasingi ka bible hadu ba ka anjung balor tam kan job lot iki ai baro deina kata kadau ti mentala dangan hikai phi ba ya katu ke bang hikai na ka gospel or ka city jong Paulus apostol si Korin ba halor jong katu ke bakut jong ka gospel jong ka city jong Paulus apostol si Korin pide ban snotho ba ba ka hikai kumno yangi bangingin le ya ka ka ba la hikai pateng yangi bat ba utrai Yesus Kristus uhikai yangi bangingin bat skam ya kita kiba ulahikai yangi ba hakani ka bakut mo hangkani ka bakut penban ha utrai omdan kanthai penban hakani mo hakani ka bakut kade haka dukot ka ba khandrio lada don mano ubakwa ban ainia sapangkani tokon mau ba lemne mangi lemne ki balang ublei ki itho ya ka wei pat ka dustor phinomla ban hikai da ki wei pat ki dustor kamot laj ya ka ke bala tho angni phinomla ban yalam baklai ki brio da ki wei pat ki dustor ban ong ki dustor ajat kemi wat hikai bakla namar mdon da ka wei pat ka jing hikai ka ba la hikai hangni mo la hikai da ka bible bat lada token mau lada don mano ubakwa ban ainia sapangkani token mau ba lemne mangi lemne ki balang ublei ki ithu ya ka wei pat ka dustur phinomla ban yalam bakla da ka wei pat ka dustur ka bible ka kham hikai ban ajat kemi ka hikai ban ajat pa namar hangni la ithu sai mo kumba haka jat ben riu jongi ba ki ong ushenrang udei tang unong pendroi skap hangne ka jing ye pher namar balei ya ka kan thei la thau na ka banta ushenrang umdei ri ushenrang la thau na ka banta kan thei handrei hakani ka dustor jong ka jat ben riu jongi kamot ya ushenrang la thau na ka banta kan thei bat kan kontrol yu ukat bamon kan songkula yu una khli kan yu una khli kan kardam yu una khli kan le khli lut kat habadon bat dena kata katau hangni haka kitab jong ka city jong Paulus apostol kala hikai sai mo hangni kamot lada ka kan thei ka sngole ran ban khap no yala usnyu ne ban khilun duam kalong ka ba sai ba ka de ban tammo handrei ushenrang umdei ban tap yala ka khli namar ulong ka dor ublei namar ushenrang mo handrei ushenrang umdei ban tap yala ka khli namar ulong ka dor ublei ban ka jing pen pawia ka buram jong ka kan thei pan ka pen paw ya ka buram ushenrang kamot da ka ba tap mo ka pen paw ba ka buram ya ushenrang mo ya ushenrang amsham la thau na ka kan thei
handre ya ka kan thei na ushan rang mo kumba ublei usai ka sing krung na wa adam mo usathaw ye ka im kumta hi kalong ya ushan rang ru amsham la thaw na ka banta ka kan thei handre ya ka kan thei na ka banta ushan rang kumba ublei ukpa ulong bet ba wisne ya ubrio ba ulong marwe ya per eden mo usathaw ya ka im usathaw ya ka im bakan pensingan na ka banta jong u na ka banta jong adam lo thaw ya ka im na ka banta jong adam ukram thaw ri ya adam na banta ka im u thaw ya ka im na ka banta u adam das ngo thu bha na ka ne ka daw ka kan thei ka de bandon ya ka dak sha sanchar halor khri jongka ban burom mi ki angel mo te kamut da ka batap mo la ne da ka pen i ya kanu kanu ka dak halor jongka khli jongka bakan burom ya uta ya ukpa la ne ya ukhri jongka yeng ka sem mo penban ha utrai pan hang ne pat la tho penban ha utrai don kan thei khlem chenrang lem ne chenrang khlem kan thei kamut kani ka kan tien ka theo bet ba hana ha utrai ublei pa de don kan thei le ne don chenrang pan kamut ka jing i ka job ya ki eke baro da ka ba phi hikai ya ka anjung ba lor tam te don kan thei le ne don chenrang pan ngi ya i ngi long ka ju kamut ba da ka ba ngi mane hok ya ublei da ka ba ngi ko ngu hok ya ka anjung ba lor tam te kamut kan salong bet kumju hi kan thei ni chenrang kamut ngim dei ka jing ya thau ban ong bet ba la nhiều bên nhỏ mo la nhiều bên nhỏ siliang ya ka kan thei la ni u chenrang te ngi long kaju pat ha kita ki banget bat ki ba dap da ka jing it bat da ka ba ki ko ngu ka anjung boror tam bat ki sapnya ha ki anjung boror tam te ngi long kaju no pat kan thei ba chenrang te de na ka daw tongin long borobor ki ba ngam jeliu ya ka bible kumba ka bible ka hikai yangi kamde yangi bangin le persya ya ka anjung bolor tam namar ngin sajot halakisngi mat ka jing jot ka dei ba ngim semla ko ngo ya ka anjung bolor tam dei na kata kataw sajot sapra ki yeng kisem namar phimi ya ka eka ba saja ya ka jing im jongi namar wat ya ka bangi la yu iru latap matla no da ka bangi kwa ban pensngobha ya kini ki rong perthei ya kini jing sngobha perthei bat da ka ba ngi benut yo ngidu no bangin le snobha kat bangidang im perthei handrai kania kamlong ba bha ladangim ko ngu ya ka anjung bolor tam bat nginang yai jot hala kisngi pat ki khon ki kti ban ki pateng jongi kinang yai jot bat kinang yai ja nakasngi chakasngi bat hadu ba tangkani ka bangi layu i mentaru kalanang don haka jingma te de na kata daw ong yipi ba umdei ba ngalong persya ya ka e baro handrai ngan ong yipi ba nga hikai ya ka jing sisa namar balei ba ya ka ik bala tho la tho bat kamde ka jing la jonga kade ka jing la jung ublei ukpa jonga ba beneng te to penon buram tangi ublei to aingu aidam tangi ublei khnang ba ngindup man bha halakisngi te tangkini kentien kublei siboni fi baro